Yerok try ki para banget bat ki dia viewers syawang sedang ketika jing hikai ngakwak ban pentip syafi bangidan ka jaka jing duai ha jayau lan selin hamningi penduai ki bapang bashitam ki ba syakte syakum ha ki jingdi penduat ki ba syakte syakum ha ki jingmlin masne ki la man long ka kiat udrox kanika jingmlin man pat ki film jakhlia kanika jing im aurea mo bat shibun ba ki jing syakte syakum ha ka pop ni hale hangni ka jing pen pla pop bat ki pen be ki ki men sim baman bat i duai ki bapang ti pilak ban wan ha jayau presenter ka place ngi satjan bat ka sngi ublai dengan sedang no kan ka jingkai kan ni jingkai jong kalau badan kambah mentak sedap bat ka khamdai ya kitu ki belak mat eu trai ka khamdai bat gitu ki belak yo kha arsin bat ka title ka bangan ai kalong ambaro ki ba bek sut ki ba ya lap gospel ha ka kertang jong Jesus Christ ki ban yo let rong ha ka hima ublai tong ini puli na gospel Matius kalau nang banyo khat ba arfuai hani wong ubriu baro ubang hanga atrai banyo let hapo kahima ki benang hanrai utaken ubale ya kaman ukpa jonga ubah benang shibun kini ang hanga hakata kasngi atrai ngingim shimla yalap haga kerteng jongme ngingim shimla be'no iksuat haga kerteng jongme ngingim shimla le shibun ki kamba ru haga kerteng jongme arfulai anda kumta tengaru ngadong persya aki ngam jula itu ya pi kilet no nanga pi ki baju tray bamman pat kalau ngaba snow shirkai bapat shibun ki balalet yalap gospel shibun ki bela penkia hibriu bela lek ki kamba bela be no ki sut ha kertang jong Jesus Christ hari wonang ha kata singam itu pi ki dong kamba man pet kadau balai para banget ngakuran ni dah jing kit kli bangakuran ni kumubriu ubaya lap gospel di uba penbe ki sut nrai habang apuli bat pusan ya ka gospel Matius nga orang hap check ialah ka jong ka jingim man la kasngi nga hap check ialah ka jong ka jingim hatu nga sudan ka bor ban beksut ho nia pen beksut bun ki beri ki wan ka jingkala ka bomot ki yo pen khia na ki jingpang juki handai habang apuli yang ni ka ketin jong blai ngalong accountable ya ka ketin jong blai ngalong accountable ban check ialah ka jingim hatu nga im ka jing im ka bakut para banget ka dan kamba balai hang ni pin song thu balai ba utra jisu na kata sngi ngam itu yapi pengin ya pet sigi khat ki ba khmat kini ki bala beksut kini ki bala penkhia khlang jing di bala yo mat yo Jesus Christ ki la yo mat hanrei itu pihak barang pusan yang ada khtin ka ma duai menem step ublay ukuran syapang ka jingkhut larang im ka jingim ka bakhut ngim pikir bha rong sultan up ingi musing ubakarhu ban penkhruet khambun sin kai ka jing ai ba ublay la ai ka gift mo lani ka power ka ba ublay ai setengin da be igi sut ki mi hanrai hangi hap ban check atung im ka jingim ka bakhut yung pen sobha pen gospel Matius kalnang banyo khat bakhatsan kanika ju hi kalnang shwabu Jesus Christ ong tu ong kumno khat bakhatsan ong tu sumar nakinong ya thu lupa balam ler kibayawan hapi haki jankup sni lang berat nrei hapo kilong kisuri bapenjat nakiso jong pi nakiso jong ki pin itu gibriu ki jukat ya kiso wan nagi ding sya la nagi so dembor naki nyut sya kumta uding babha baro usai kiso babha handai uding baman usai kiso baman uding babha umla ban sai kiso baman lamni uding baman umla ban sai kiso babha ya uding baro ubam sai kiso babha an katno ban an katno an bradru ya hakading na bakumta na kiso jongki pin itu yaki
Pi ublay ukran ni kisok mut ki kran ru ya ka jingim ka ba da umen sim jong ublay upapenmi pi uben sim jong ublay kuno kisok jong umen sim gideng no ka jing ai shaslam ka jing jamnot ka jing khut ma kibun ki ai ka jing ie ma kini ki ai dan kamba pat niat hang akran yal di hang ni ru hang ni ngayalap yal di ru tang bang yalap ya pigi nang ki viewers kini ki para banget no ki para senran ngayalap yal di ngalong accountable dah kan ka tin jong ublay banga puli ya kan ka tin jong ublay nga shouting ublay no nga ban yet yal di ki jing im hatung im nem ka jing ki im khut pet ka kitab proverb bai thu ka no kong to record yala ka jong ka do no namar naka mi ka jing im no out of it is the issue of life mas not bawan puli da ka bible parang go no ko guard your heart with all diligence for out of it is the issue of life no proverb na maklakadi na proverb saw arthaw lai kong tu rikhut yala ka jong ka do no pet kani ho to recap ya la ka donut da ka basumar pet nyap man sumar naba naka kiwan ki jingmi ka jingim to be no name ya ka shentur ba mutlab bagi kirim yang shentur ba mutlab to bu no shajengai name arpusan ko to ki khamat jong me ken khmi shababet bagi irmat jong me to ken khmi bet shashwa jong me to penwadan ya kalenti ya ki kejat jong me bat to ai ban pen scam ya kalenti jong me baro wat phaino lamni shakaman lamni shakadiang to pen kan ria ya la ka kejat na ka basni bat para banget hang ni ka bible ka warning ka bible ka mahamingi mangari ban record ya la ka jong ka do no mangari record ya ki jong ki khamat ya ki jong ki kejat ni haban pen ban yo let's see para banget ni la be ksud ngila pan kia igi bapang henry ngi ai jaka yo setan ni pli ka baning kong du blay ukuran ya ka shintur ka ba mutlaq ma ka ktien jong blay ka kran shapang ka shintul tur ka ba mutlaq ngan ngin saya kran susu ni balai basibun kinum yo let syaka hima jong blay wat kila be aksud wat kila pan kia igi bri bapang to ni puli nang ni pat ka shiti upol shi efsas ka maham kumni pat wang ukuran shwa ya utliet jungi ni hab ban riku ya ga donot bat ya utliet jungi banginum kuran kanu ka ba mutlaq tong ini puliet khat shiti shi efsas nang basal khat ba pesan ka omno na ba kumta da ka ba buno ya ga jinglam ler to keren ya ka ba shisha away pa way bat la upar marjan da ka bang ya long git khat jong ki parlak nang tare omno wang wat ai bakanu ka tin si kan mi na ka shintur jong pi handai tang kata ka ba bet ya ka bantai ya ka ba dankam bakan ai ya ka jing ai ya ki digi ba yo sngo tu wat pen so si pi yo men sim ba khut ublai da uba shon sharp ya pi hadu kata ka sngi ka jing si uspa pet Paul ukuran shine city efsas ba ngila ban pen so si yo men sim jong blai da ka jingkran mutlaq jongi da ka jingkran si jongi ka jingkran si kamut ka jingkran kai ka jing ya kran khana sniu ka jingkran si ka jingkran kai ka jingkran aurea ka jingkran ka ba pen bet tengit ya ka donut ka ba pen jakliai ki wairu ka donut ka bang put pet para banget ka bang duai men yang stop blai pak ban keren ya kan ni wang keren ya kan ingal aduai ngau atraji sub kodor ka palat man keren hana itu ai mami ka bor la ka dei mami atraji su ai mami ka bor bat shisha atraji la ai kini ki kentin gi khat pan kan mau ning kong ong pi ha bang ya lap ha ban ya lap yel diru ga ban khami thu bayu thliet nya keren kai ne ma keren si ne em ga par khat jakhlia ne em ki khamat kumno ga pet brain em ni no u jisu kristus ong kumno jisu kristus ong wang lada mesupet ia ka kentai da ka jingkwa brai malak kelim
Wat la phim la le si bun ki briu ki la mi na ka kam aurea ki la mi na ka baklim ki la mi na ka enre kumno ki khamat ni pet ya ki briu to ngi pet aurea na hatu uthlit jungi ukuran ki ban panbang muktin jali je ban keran panbang ban penbit ban pen snobhai ki briu ni ki kran sisa da ka jingiet ban ya te para banget kani nga kran sisa na mar ka dan ka jingkit kli dan ka jingkia ka men sip bakum ka mat ukres ya ka bala penku upol wong ri ban imno kum kita ki briu ki bakut bat u blairu u ka shiti jong jakap ru ka kran ba bau thlit ulang wei u balak ban yalam ini balak ban pun put plak syapang thlit ban shiti jakap kal nang balai kong kumno pan kong ni jakap nang balai kong tuwat long pi ki nong hikai babun ko para banget jonga habatip bangini diang ya ka jing bishar bakam kraw namar bab habun ki ai ni jentut baro lada unonoru jentut haka ktien pan uni ulang ubriu bajanai ubala ban sensyar ka mat ru barak kawai hakmi ni bu yaki lakam haki syentur ki kulai kanang makin ko ngu yangi ni pen pairu ya kamat jungki barak kawai hakmi ru ya ka lieng yaki lieng ba laki krau kata bat bala beru iki dakil air bajur henrai penban lapan pai yalam yaki da iboita ibaret shano ru kat baman ka jingtmu uba bat boita kum taru uthlit ulang tang itkhat ibarat henrai usat keran kraw hakmi kakno ka sistai ba ki ding ki baret ipen mekno tiu tau thlit ulang ka ding kata ka perthai ka jingbam hak long uthlit apa dang ki tkhat jungi uba pentinget ya ka mat barak kawai bat bau yang no ya ka shaltam ka jing penlong bat lau yang no u hi da ka jong ka dujok namar ya ka kenja barok ki merat khlaru bat ki sem ki baparu bat ki bahaka duriau la penju bat laju penju daki kenja benriu henrei yau tau thlit amdan ubriu bala ban penju ulang ka jingsniu bamla sensyar ubadap ken da ka bi ba penyapno da uni hingi kerku yau blai uba kupa bat da unihi ngitim no egi briu yaki bala thau kat kum ka doru blai naka ju hi ka sentur kami ka jingker khu bat ka jingtem kamdai ko para banget jonga yaki ni ki egi eru ban long kum ta hatu ka po liu naka ju hi ka thliu ka penmi ya ka ka babang bat ya ka baktang hatu uding dembor ula ne em ko para banget jonga ban sei gi so olep ne uding so wani gi so dembor lam ni ka lu kamla ban penmi ya ka babang kaju Quran ba syapang uthli bagi di ban recruit ya uthli ngadong fi bagi num kran lar nginum kran gosip nginum kran kamkai para banget habang ong biang akan penkan mau biang bangam yalak tang fi ya la diru haban yalak haban tenju da kan dikatin jong ublai haban check malakasi haban kala ka bomot haban bet ila ka jong ka jingim keluar uji sukres uang hakatua gospel Lukas nang makat disipau kat makat nyong terter uang hak kitu kilawan kila itu ki ani trying ki wat ki mensim baman ki pen ko ngu angi wat ki ksut ki pen ko uji sukres uang wat kemen pi ba kita ki ksut kila pendam pi to kemen bala tho pi haka kerteng ka kitab khun lang berat ma haki himai ble ya ka kerteng jong pila tho haki kitab ka jingim para banget ngidang don hakani ka jingiat nanti hapan husyar hapan pikir hapan kut pen wai upol wang tu penhapo PLD hublai penhapo PLD hublai bat ya le persyak yusuk dan tun pajap ngi hapan ya le persyak ini jing perkhat di basni hapan ya le persyak ini ka jingkran sniu uthlit pe isayaru wang kumno wang briu bapap kirim yang sentur wang baru blai ulapa du angel ban kan tha da ka ding hau isaya ban pen khut yu thlit wang akran para banget ni bang ban pikir dong fi ni ban pikir yu thlit tu baginum bishar ki wai ni ban kran da ka jing i katar ka wai
nyak ban bishar mangar wa kran yal di namar ngadai tang ubri ubarang ya kan di kumbu pol uang nu apostol pol uang nu uang bangah ban kami tu bangal ayalap ya kiwei yo la yal di ngasak kan tat ka apostol pol dang ong ta biha ban kami tu ela ka jong ka jing im hatu ni utlit ukuran siar na hatu ikran ki kitin jali je gi ba pen bi ki wei ki ba ya lam syakapop nyak ban pikir ba namar balai bangin kuak sisa banyak sngau bah kata si ubri ublei undang pi ki babaman ka jing sarong ko ka jing sarong ni telit Quran ya ka jing sarong ublei lapan dan kam yang lapan nyarap ban la ai ka bor ban beksud ban pan kia i bapang ban yalap ya gospel rei tentang orang pi ka jing sarong ahmad kawan na Quran ya la diru kani ban pek ya ban khmi ban kelamut ban asyang meneng pan ma mau tatrai weng kani ka jing sarong weng kani namar kadan ahmad traji subqadar orang weng traji sungam kuat ba kata kasui kadang niat para bangai kadang wa kerpat lang fi bapin duai ngi ba syakri ublairu bangin dan ka jing surat bangin kelamut bangin niat am ha jing sarong hanoi ha jing so thu baki ai ki bangile ki long da ka bor jong ublai am da ka jing la jong pengin syu ya pulis syu ya ka shiti sy afasas ka baar ka poin meneng ya keran ya ka poin ya ka jingkut ka dokno pa ublei uang ba sok kita uji supres ong sok kita ki ba khut ka dokno kinyo i ya ka hima ublei pat upol pun kenal pat ka ba kalong bangi di ban rikut na ka kutiet ka jingktang para bangai uni utiet jong ka jingktang ru udai wei ban pen poi du jak ni bri habing la syakri ya ublei setan unya le kumno ban wan ra ingi ya ka jingmong ka doknut bangin mong ka doknut namar bakiwan ki jing tentang kiwan ki jing le leng baki beri kiwan ki jing le arsap ni ki beri kiwan ka jing le ki pen mong ni kumpet no si beri bat ni kum bitar ong kani ka ba bat menginum dan utit ke jing tang bingin pun khut ngin pet show belai akuran yala diru we ubriu uba shisin ngala yalak ya khtin jong belai ngai thu kan ka jing sisa ngala da bio pediang yu men si makhut ngala da syakri yu belai hendangan ong fi ka trai kan ka tit ke jing tang ka jing bam yama kan ka tit ka jing tang hadu ba ka trai ngai thu kum ba kalong ngala juk be aksud para banget laju pun kia i bapang laju yalak gospel Henry usetan wan ban penmong ni ka doknot leng baki beri wan ban tap ni ka tu ka namar ngidang ya ka yu bat ngalakalan para ngai leng baki ka tit ka jingtang ngalajak komba jandan sistem ngam juya lap su kerteng jong belai nak kata ka jinglong men sim ka bala belai lara ngala ha anong mana kata ka tit jingtang apoi saski bagi pop ngani tu komba kalong namar balai bahap anya tu ka jing sisa bagi weir gini otip kabu kata tit jing tang ala bitar ki beri nama pangak bitar yo blade orang try habang ala im gajing im khut balak pen kala ka membuat yang apply ke pop ala pen baptis balai ki beri ki keren ban yang balai ki beri ki elek persyak yang banga ngak ngan siu dak bakal yang ala bu kata tit jing tang am la syu dong bat nang tang ala ha nak kata ka jing syakri yo blade shi snam ala ja ngapoi biang skiwai ki pop para banget bak dai tangga jing iet jong oblai tangga jing iet jong oblai ba ula pen khipat ya ula kran nai wei na wei pastor wang ba mai ban mi na kani ka offense ka spirit of offense ka ba mong ka ba touchen ka ba dan tit jing thang wang mi no na kani duai itu ki balik sini duai itu pet show ji skur skran na ka jing iet tang ba wat bu tit jing thang Quran yang jing sisa dak jing iet hak ngi ban address gitu ki brio ki ba Quran pers ki ba yu ngi ban address ngi ban bukti jing thang ngi ban Quran bet dak jing iet maka ni kamlong mengin penmong ni kan bat nang tau belai la pelat kan ang finga aingu u belai ngala ngam deserve syu ngam dan hak syu ban Quran kam ni ka yang ni ka YouTube kan utit ka jing thang ru dei wei uba ketak ba light nak jing ko abrai ka de ka wei la dengim sen syaru telit
ngikran kulumar ngikran penbang ni kibai ngikran penbang ni kibai ki kentai ngikran ni ai ban penbo wang tu sepan hak padan ka mensim Jezebel ka bakwa ban penhak ni leaders fitip ni am kamtam kan ni video ka dai bah yang ni leaders yang ni ki bela yalam kamtam kan ni ka mensim Jezebel ka kwa ban penhak ni no brio jong blai ka pan kwa berai ka kwa iki ngan ong pingi hak ban recruit ya la ka doknot Jesus Christ ong na ka doknot mi kita ki kiam aure agi baklem gi oh wat ya le kai barong namar ngi hak recruit ngi hat kata ka jingya enti ka bakim banget ka bakim sisa ngan kaman jit yal di dak tin jong blai dan kaman tenju pe upol wong kumno ya ka tit bangi ban recruit pan wong ka jingim ka bathamai ha ukres ya kan ni namar katang ong bat ngapla utrai bapin amya syu kumbaya ki gentle haga jing thala ka jingmot jongki bala pendum yaki haga jing sampang jongki bala penlong khun so sim naka jing im ka jong ublai namar kata ka jing bom tip ka bahaki namar ka jing pen ka doknot jongki ki bahaba ki long ki baklamran ki aitino yala dia ka jing le nuti banle ka ba jaklia baro da ka ba jing kangar hanai pi pim simlan nang kom tai ukris lada sisa pila slow tu ya u bala hikaya pi ya u kom ba ka jing sisa ka long ha u jisu bapin bu no sapang kata ka jing long jong pi ka ba menswa pen ya u tau beri bateman kan ubanang put kat bakum kita ki jing kwa ka jing syukur bat baan pentamai pi ha ka mensim ka jing jong pi bat bapin kup ya u beri batemai ya ubala penlong haka dur ublai haka hak bat haka jing khut ka jing sisa na bakunta da ka babu no ya ka jing lam ler pan tu krem ya ka basisa uwai pa uwai halau par masjan na bangi long ki thot jong ki parabolok parlok ki tu bitar rewat laptop tu wat ai bakasi kan sapno haka jing ki bitar jong fi lam wat ai jakashu yu sultan pan jaru baju tu waktu syu ngai tu unda trai hitam da ka batrai da laki keti ya kata ka babha ba unyo ban ai utau bakerdu wat ai bakanu kanu ka ketin si pat kan mi na ka sentur jong pin rai tang kata ka babet ya ka bantai ya ka badan kam bahkan ai ka jing ai kita baju snow tu wat pen snow si pi yo mensim bakhut ublai da bashan shap ya pi haduk kata ka si ka jing suspa tu berat no na pi ya ka jing kthang baro pat hamni bat ka jing ki bitar bat ka jing bitar bat ka jing kau bat ka jing kran ben lam bat ka jing pensni baro tu penlong rupi ki bayale sebun parlok ki ba jamnut ki baya mak parlok kumbau blairu ha ukres ulama ya fi pengen ya mak ni wei kabalai ka point kabalai ni dei ban penkhut ye dan ka doknot ka balong right motive ka doknot ka babet pat ni ngap check LD ngasak riu bleng la penni kini ka YouTube la bon kini ki subscriber reng ngap pet ya ka doknot ngasak riu blai da ka motif ka bukumno da ka no ngap check para wanget LD ngakren ni ngasak riu blai da ka no ka motif ban khwan mentoy ban long popular lani ban long paunam lani ban pet kraw LD ngap cek namarang di tong berita barang kan pat higi jing duai bapin duai gi leaders namar pet bun uspon si team metiru wang bun ken hak no naka jinget ki pen sak skor ya ki mensim baman pen sak skor mensim baman hak cek ni ki ba sakri ublai ba si bun ki lawan saka jing pen em ngin hak cek ya ka doknot ngile ya kan ni dah kanu ka motif hatu ngilek na mata ka buram jong blai ngilek mata ban pandang buram yu blai ngilek ban panpau na mel dia ngilek ban yu pol ong huang kumnu wang bah kita kisngi bakat du sibun wang sin bun kin hak no nak wang kin hak no naka jinget malai namar ba ki pen sak skor ya ki mensim baman oh para banget ni hak ban pen sak skor ni hak ban duai sak jingit ni hak ban let ban im ka jing im ka bakhu ka baya daider bat uji sukres ben ka ketin jong blai ka maham ni ka ong kumno kopet kita ki ban hak no wong siti skebru lenong ban ri khat basau wong namar syapang kita ya ki bala pensai sisin
bat bala yok mat ya ka jing ai ka bakenjab benang bat bala penlong kinong yok benta na men sim bakut bat bala yok mat ya ka ketien ba bau blai bat ki bor ka pertai ka ban sawan bat ki bor ki ayok bor ban beksut tu dekat bandiwan bat hadin kata bakila hak no kalong ka bamla ban pentamai pat yaki syaka jing ka bamut ke bala saknar penapat daki hi ya ukunu blai bala penlek ran persyayu namar ka kendau ka bala kejet no yu slap bahak bun sin ka bala ba penik no iki jor babet ya kita nak benta ki bala rap ya karu ka pediang jing kurkuno blai hendai lada ka penik no yaki ding syak ban yaki syak but kalong bala kentak no bat kalong hajan ka jingkim ka baka jingkut joka kalong ya ka bantang no para manget ka keren syapang ki beri bala yo mat ya ka jing penem bala mat yo mensim bakut ki bala yo mat dia kita ka bor ban beksut ban penkhia i bapang hendai lada ki hak no nong ni hak ban pikir bah ni hak ban duai ban jet ban tenju ya ka jong ka donut simat ban jet tamar balai baka jing maham no blai ka ong bangilak ban du ya ka jing penem ladangin pikir nong ngidang dan ha jingyak lenti tungin kelak ka bomot lang tungin cek ya kan ni tungin penrit apa ulai tamar mensim baman hak hang ni udan wan ban berat ya kita ki sembai ki basniu ban pen kulumar ki beriu jong ulai wa atak ba khamtam gini ki basyakri ki ba mi syakmat khamtam ini ki ba mi social media ki ba mi bayalam un atak ba un yale ba komno ban yok ban pen kelam ban kat ya ka kli kena ban pen lek ranya ka mat jong kuris tu para banget nga duai ni bangin ya kelak mamut lang bangin cek bangin im ka jing im ka baya daidor bau Jesus ka jing im ka bakut nginom ya keren si keren sang nginom ya keren gossip nginom ya bishar beriu nginom ya bukti jing tang nginom ya keren ketin jali je ka badai ka balat ka bahot ka ba em ketin jong blai ka ong nginom ya keren penbit you know ya keren siang nginom ya keren gossip nginom ya keren tawat ai kini ki kentin kam kai kin wan ha jing im ki keren thalan kam ba bangin ya keren ya ketin jong blai da ka jing ik kam bangin ya tai ngidi ban ya tai para ngat hi oh kani kawan ka jing maham no blai bangin recruit ya la ka jong ka donut in recruit gani nga keren lang yal dir in recruit ya la ka jong ka donut bangin yok ban ya syam ka thong jong apostol Paul wang ka jing ya jing terang jung kalong bangin ya kendu yo blai bangin ya kendu yo jisu mahkamat kan long ka badat banyak kata sui bagi si nong ila be tetrai ksut ngila pan khiak te gi bapang ngila ya lapti sibun kila yo jing penem long khiangam itu pi nong kambaman ani kan long ka ba thang hadu kata hendai ka no ka ba thiang kan long wanong bha me usyakri ba bha oh kata ngi kwa ban yo sngo hatong ni duai nak hani kapor nak jing petkot ni jumlah trai jisu ba it ngawana khmat jong ni trai aingu ba me keren syai kan ka ketien hanga ba aban check trai jisu yel ding aban examine yel di trai do ngadan ka jinget aban examine yel di trai jisu hatoki ka dokno jong nga recruit ni em trai jisu ba kodor hatu trai jisu ba kodor ki ketien jong ka bang keren ki bri ki ketien ki ba shisha na ketien penbang na ketien penrok ka ketien trai jisu ka ba sme ka ba snil trai jisu ka ba penbit penbang ni ka ketien ka ba penmong trai jisu ka yo le singa dan ka donut ka ba mong tra jisu ka ba bu thi jing thang inu ka ba myama yo le si tra jisu ba kodor tra oh nga junga no na me tra jisu nga pen khut nga kala ka ba mut tra jisu nga wan tra jisu ban plai ki pop tra ba menyo ban sat khut nga snab jong me tra ba thrang si sang tra ba ngi ni yo lang baro tra ban let sha ka hima jong me ban recruit in tra jisu ya rap ma me ru ban sim jong me kan tra jisu gi ba pet ya kan ka youtube video ba pet ya kan tra jisu kan dan ka jing kta roman sim jome begin pen krek trai kita ka jing ka hima ka ban sawan trai jisu begin yo rong trai jisu begin yo ban yo slawi tin bhami usyakri bahan mar ka tin jome ka ong tang kita ki ba trai jisu ong melawan ban sha ban wan ban sha ya kata ka met jong kures ka ba pen khut ka ba khlam thok bria shitish ki afasas no ba san ka ba arpun ri ba blend pen khut no da ka tin da ka ban sat ya ka ba ya kata ka kata ka met jong kuris ka ba klam kut klam thok bria no fi
Oh, bagi dan ka jing it para bangat hi turang ada duai begini it para bangat hi ne me shuni wei turang jisu ni dan yin it yo para marjan ko bang it ya la di kan turang jisu ka santa ka jing it jo jisu Christ turang ada pelat no turang ta ka step dengan ka video turang digi jingkar ku ti jo me ba me man trai kan turang ha ka kerteng jo jisu Christ wa Nazareth. Amen ba amen. Ku blai sibun da like da share ba da subscribe ini video ba sa air your phone number la pi kwa ki jing duai bi sa text satu number dalam taka buram jo boleh ngapan kan ma pak sap o segi santa ngajing duai kan hajaya bagi train discipleship. Amen ya roh yo try.